ngai ke belai pi barok ki parlok ki ke jinga ki papet ki video menta man ngai scam kan long ke jingger khu menta jupi iwe buwe han ke singi ke menta ublai nang ker khu pi ublai nang ya lame pi ka ba pinang ya isprang ban skri man chidhem man skri utrai kat bang dang ya ki por ke singi wat apdeng ke jingle ke ba pide ban ya dai kan mau ke ne ki plok jinga ya isprang skri utrai pen singo bahai ublai le ikamon ga jung pini i ki gamba pini i ya ka jing tre ka ba phala ka jong blai ha ka jing ga jupi ki blok ke jinga ka kwa mangan kren hani ka por ki blok ke jinga ka por ka ma kwa ban kren ka long ka ni ki Jingthaw ki bathymmai ki Jingthaw ki bathymmai shibun ap dang jinge ki ni ki singi ngim singo thu mi lalong ke Jingthaw ki bathymmai ne ki Jingthaw ki bakumno shibun na pedang jing ngim singo thu ikene ki plok bechinga oi don na pedang jing ro ki bas ke bala yo amat ikene ki bala singo thu ro ikene abanga kren ikene ki Jingthaw ikene ki Jingthaw ki bathymmai nga kren ya ka ege ba shapo kata ka Jingthaw ga ba shapo ga danut ka matsem ga junga bat ga jongpi nam kren kata ka Jingthaw ga ba shabar ga ba pau shabar ka bangi phong ita ki jang ki bathymmai kabang ile eke ke bangi penthamai le de eke ba pa shbar rek eke bang kwa banong golong ni ki Jingthaw ki bathymmai shapok ga download ke junga bat ke jongpi namar mangap no pingi long kita ki Jingthaw ki barim ke barim ke bodon po jingi kata ka pop kala penlong rim jingi bat na kata ka ngilong kita ki Jingthaw ki barim bat ngidon kam man yo ini ki Jingthaw ki bathymmai ki plok besinga bangin yo ini ki Jingthaw ki bathymmai sibun na pedang jingi menta hagini ki singa ingim singo tho shu igini ki Jingthaw ki bathymmai sibun na pedang jingi singo tho ba tang na gadaw bangilong kita ki bru ba minut ban le jingsneng tang na gadaw bangilong kita ki bru ba ki ba pendep ke program tang na gadaw ka bangilong kita ki bru ba ki ba le jingsneng tang na gadaw ka bangilong kita ki bru ba ki ba imba imyat ki ba biang kita ka jinglong hagi yang ke sam jingi ba hagi imlang salang ban ngi singo thu no bangi lalong kita ke Jingthaw ki bathymmai oi kita baro ki dei ba don ga jim ga jingi rei kan mau ki prok be jinga nginom la malong ke Jingthaw ki bathymmai larang i don ki nei baro nginom la malong kita ke Jingthaw ki bathymmai ki prok ki bi je ki junga ha trai ka khtin ga jong play lara pipuli ar korin lanong ga pesan kat khot ga bakhat niu ar korin lanong ga pesan kat khot ga bakhat niu ka khtin ga joblei ka baong kumni kumta la da we ru udon ha ukris ulong u Jingthaw bathymmai ki eke ru ki barim ki la du no hakmi ki eke baro ki la jialong ki bathymmai ka khtin ga joblei hang ni ka ong la da we ru udon ha ukris om bodon ka balang om ba u bala man pendep lut ki program om ba imba imyat anrei ong ka khtin ga jublei da ru udon ha ukris kau mut ba baro kita ki beru ki bala don ha ukris ke bala don ke khlimat ka baki ki pediang yo juskres aga don chki bat ki lanon ha ukris padu jisu la don ka jim chki kini ki beru ki lalong ki Jingthaw ki bathymmai bat kata ka Jingthaw ka ba shapok ka don chki bat apa don ka Jingthaw ka ba shapok ka don chki ka don ka Jingtrang bat ka jingsneng ke perlu ka bi jinga kwa ban kren ni pi ka han ka khlimat ka bomenta hatu philong ni em ka Jingthaw ki bathymmai ha ukris jisu cek ka jim ka jong pi kat bi pirang sngap ya ni khubor kat ba pirang page ya ni ka video page ka jim ka jopi hatu pidon em ka Jingtrang ka jingsneng ban doi ban puli ka khtin ka jong play hatu pi singo thu ni em badon ka ka bathymmai na spok ka don jopi hatu pi singo thu ni em ba pila long kita ka Jingthaw ki bathymmai na spok ka don jopi la pi singo thu bampat don kita ka Jingthaw pok ka don ka jopi ki pro besinga doi menta khot ka pat ujus ka don jopi kala ka mut pediang ujus ka don jopi tang kita ki ba pediang ujus ki ba kala ka mut ba pediang ujus ki ba la pan long kita ka Jingthaw ki bathymmai ki pro besinga tang kita ki ba don ha ukris ong ka khtin ka jong play la da manga ba phingim pat don ha ukris ukris sum pat don hangi
kan mau nginom la malong kita ke Jingthaw bathamai larang ila kanu ban pendep ke program haga balang ka bangidon larang ila kanu ban im kita ke jingim ke babaha ban im kita ke jingim ke babiang lut adong sedong larang ila kanu ban im kita ke jingim ki prok besinga kan mau kini larang im padon ha ukris nginom la malong kita ke Jingthaw bathamai larang ukris padon haga jingim ke jengap ke jongpi nginom la malong kita ke Jingthaw bathamai hatupi experience em kita ke Jingthaw bathamai haga dokno dah ke mensim ke jongpi ide ban yo ikini ki prok besinga ide man yo ikini ke Jingthaw bathamai support naga dakno ke jonga bar ke jongpi ki prok besinga baro ide ban yo ikini ki prok besinga larang im yo ikini longlen bake ke baro ka bangi le ka jim ke jingi longlen bangi puli ke kitin ke jombli longlen ka bangi minut bale jingsneng longlen ka bangi pendep ek program ka bangi long kita gibru ke ba imha ke ba imian longlen kini prok besinga larang im padon ke khilmat ka ba ngingi pediang yo turah ke don jingi larang padon ke khilmat ka bangi da sngo thu usya banga ngal along ke jing along Jingthaw bathamai ngala along ke Jingthaw bathamai naduk ke khilmat ka bang pediang juskus ngasngo thu ngal along Jingthaw bathamai larang padon kum kata ke jing sngo thu jong pi prok besinga kan mau kini pinum pat pibim la malong kita ke Jingthaw bathamai kita gibru ke bala mat syal juskus kita gibru ke bala yo syal juskus ki sngu thu bai kini ki sngu thu bai kini badon ke ke bathamai na spok ga don ski bat abon ke de Jingthaw na spok ga don ski ki don kata ke Jingtrang bandi ye kadut ke long ke khtin ke jongble ki don kata ke Jingtrang ye ke ban ya lapro ke kerteng ke jong juskus namar ki la don ya ta ubru bathamai namar ki la long kita gibru ki bathamai spok ga don ski ha Chris jisu ki prok bijinga pet bat check ladi yo la si pimpat long kita ke Jingthaw bathamai yo la si pilong kita gebru ki ba minut ban le jingsneng yo la si pilong kita gebru ki ba la ban pendep program yo la si pilong kita gebru ki ba imbaha imiat ba kita ga akor ke jinglong ke jopi ke long ke babiang re pimpat long pat kita ke Jingthaw bathamai pet bat check ladi ki prok bijinga duai menta ke sngi bau bleun kta ipidum sem ko chung bau bleun bathamai ipidum sem ko chung hapok ga download jopi pai Jesus Christ kan ke si prok bijinga pai Jesus Christ ki prok bijinga ke kitin ke jongble ka ong la da we ru udon ha ukles long Jingthaw bathamai ke barim ki la do no ke bajia mata ka long ka bathamai ubleun kerhu